Ka jingïaid paidbah lane ka rally ban pynrem ïa ka jingjia shah dkhot jubor ka jingim u Bah Bhim Singh Lyngdoh Nongbri ba la kdew don kti da u Bah Libok Star Suting la pynlong ha ka 19 tarik u Naiwieng 2025 ha shnong Madan Langning, Mawryngkneng C&RD Block. Ka jingjia shah pynïap u Bah Bhim Singh ka la jia ha ka janmiet jong ka 9 tarik Naiwieng 2025 ha kaba la kdew ba u Bah Libok Star u leit khot ïa u Bah Bhim Singh bad dung pat da ka kynja tiar ba nep ha shingkup ïing jong u Bah Bhim Singh. Ha ka jingïaid paidbah ba la khot pynlong da ka Joint Action Committee of Mawkynrew Constituency ba lam khmat da u Bah Harkin Warjri, Sirdar ka shnong Thynroit kum u chairman, u Bah Olet Kharsahnoh, Sirdar ka shnong Jongsha kum u working president, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki jylli treikam ka FKJGP, HYC bad KSU na Mawkynrew, la ïashim bynta ruh da ki khynnah skul, ki nonghikai, ki nongshong shnong bad kiwei kiwei pat. Ka jingïaid paidbah ka la long ruh ryngkat ki plakat kiba pynrem ïa ka jingjia shah pynïap, ki jingkyntu ban sangeh die kiad be-aiñ ha shnong, ki jingdawa ba ka Hima Khyrim ka dei ban thung sirdar ha Madan Langning bad kiwei kiwei pat, ha kaba hadien ka rally la pynlong ruh ïa ka jingïalang paidbah. Shuh shuh la pynlong ruh ïa ka jingïasoi paidbah ban pynrem ïa katei ka jingjia bad ki paidbah kiba wan sha kane ka jaka ki la ïalum pisa ban noh jingïarap sha ka longïing u Bah Bhim Singh uba la ïeh shadien 12 ngut ki khun kiba dang rit bad ka kurim. Ki jingkren ha ka jingïalang ki pynpaw ka sur jingdawa ban phasi ïa u Bah Libok Star nalor kiwei kiwei pat, nalor ka jingdawa ïa ka Hima Khyrim ban thung nongïalam shnong ha katei ka shnong. Na ka liang ki bahaïing haba kren ha kane ka jingïalang ki la pyntip ba ha ka por ba jia kane ka jingjia shah pynïap u Bah Bhim Singh la don ka khun kaba ïohi. Kiwei pat kiba la ai jingkren ki kynthup na ki nongïalam shnong, ki nongïalam seng bhalang nalor ki nongïalam ka Joint Action Committee. Kata ka dei ka jingkyrpad na ka liang jong ka Joint Movement Committee. Ïa. Khyndiat. Nga kum u dei rangbah ba shim ha ka kyrteng jong ka ïing. Hooid, nga dap shisha da ka jingsngewpang ka mynsiem, pait ka dohnud kaba ngam lah ban batai bad ngam nang ban ïathuh kaei ba la jia ïa uwei u riew rangbah ba long kpa dkhot jong ka ïing. Kaba ngi ha katei ka janmiet ngim ïa don briew, khamtam na ka liang jong ki rangbah. Ka jingjia ka long ba don tang kawei ka khun kynthei kaba dang hapoh 20 snem lem bad ki para rit ki jong u lai ngut. Te kumba la jia la ong ba kaei ban pynlong ka jingsuk ban mih ka jingsuk. La wan u riew rangbah ba kyrteng u Libok Star Suting. U la wan ha ïing ban khot ïa uta u kpa na ïing bad ban dkhat ïa ka jingim jong uta. Khlem poi pyrkhat haba kata ka khun kaba don hangta ha ïing ka la ïohi da la ki jong ki khmat katkum kaba uta u briew u leh. Te kaei kaba pynlong ïa ngi khlem ka jingpoi pyrkhat bad lum ha ka jingkyndit kumba ïoh jong seng. Na kata ka daw ha kane ka por kumba ïing ngi dap sha ka jingsngewsih kaba khraw bad ngi pan kata ka jingkyrshan ka bor kumba ïing ha i bor iba tlot. Lehse ngi sngewthuh ba ngim lah ban leh ei ei. Te hynrei lyngba jong phi ki seng kiba pher bapher, lyngba jong phi ki paidbah kiba don kata ka lad ka lynti ban ïarap lem na bynta ka jong ngi kum ka ïing. Lehse ba ngin lah pat ban leh ïa kaba donkam khnang ba ngin ïoh ka jingbishar kaba khuid, ka jingbishar, ka jingshisha kaba ngin tip ïa ka nongrim bad ba ngin tip ïa ka daw ba balei utei u briew u dkhat ïa ka jingim jong u longkpa ba don ar ngut ki khun mynta. 12 ngut ki khun. Lai ngut kiba la lah lehse ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Hynrei khyndai ngut kiba dang ap bad khmih lynti na kiwei pat kiba lah ban pyndap ban pynbiang katkum ka jingdonkam ka jong ki. Te naduh ka 2015 te haduh kine ki sngi ba mynta kane ka shnong kumba la ïohsngew mynta shakhmat ka dei ka shnong bym don nongpeit nongkhmih, ki bym don ki rangbah ki sordar shnong kumba la ïohsngew mynta shakhmat. Kata ka dei ka jingïadei bad ngi bad ka Mawpyrshong bad kane ka Madan Langning. Te na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong, kum ka kmie kaba kha ïa ka Madan Langning, bun sien Ngi la lum ïa ka jingïalang kum ka EC member, ki dorbar shnong ruh. Kum la kren mynta shakhmat na ka liang ka kur, ngi la pynsngew sha ka bor jong ki hima bad kumjuh jong ka raid ban thung noh ïa u rangbah shnong ba pura ha kane ka shnong. Hynrei haduh mynta kum urlong. Na kata ka daw, kum la ïohsngew mynta shakhmat, nga ngeit skhem bad nga ïohi ruh na i jong i khmat ba kane ka jingjia ka wan jia ha ka 9 tarik jong une u bnai ba kawei ka lah ban dei na kine ki daw bym don nongpeit nongkhmih ïa ka imlang ka sahlang. Kata kawei kaba ngi i kum u nongïalam, kum u sordar shnong bad kum ka shnong kaba ngi kha ïa kane ka shnong mynta ka sngi. Kata ka daw ngi na ka liang ka dorbar shnong ba pyrshong, hadien ba ngi la ïoh jingtip ïa kane ka jingjia, ngi la lum mar mar ïa ka jingïalang ban ong ba ngin mih shakhmat, ban ïa mih paidbah ha kane ka sngi ban rai pynrem bad ban dawa ïa ka bor jong ka aiñ ba ïa une u nongleh kam sniew, nongpynïap briew, dei ban sdien pasi ïa u. Phi kloi ne em ban mynjur ïa kane? Kloi ne em? Kaba nyngkong ngi buh ka jingdawa na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ba pyrshong, kaba ngi kha ïa kane ka shnong, ba mardor ngi pynsngew sha ka bor jong ka aiñ lyngba jong ka Syiem ka Hima ka Rim ba la kumno kumno hapoh jong une u December dei ban thung noh ïa u sordar shnong uba pura ha kane ka shnong Nongmlynneng. Phi mynjur ne em ïa kane? Hynrei lyngba ka jingthoh ngin ïai phah sha ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban wad ïa ki lad ki lynti kumno ba sa jia ha ka rukom kaba biang ïa une u briew. Bad nga tharai lada kum ki nongïalam, lada ngim bud dien, kum ong i rangbah ba la jingkren shakhmat ba kane ka kam ka lah ban kut noh tang ar bnai lai bnai. Hynrei lada ki nongïalam jong kane ka Joint Action Movement jong ngi ki ïai bud dien, kane ka kam ngin ym ailad ïa une u briew ba un mih jem na ka photo. Te kaba lai ka long ba ngi ïohi ha ki placard kaba ki nongshong shnong, ki khynnah skul ki thoh ba no alcohol ha kane ka shnong. Te kum ki nongïalam, mo, jong ki paidbah nongshong shnong hi baroh kawei ha jong ka thaiñ, ngi pynrem, mo, ïa kine ki briew kiba dei be-aiñ ïa kine ki jingdih basniew hapoh kane ka shnong. Bad ngi dawa hi ruh na uwei pa uwei u nongshong shnong ba u dei ban sangeh shisyndon ïa ka jingdih kiad ha kane ka shnong. Kaba ngi pynrem jur na ka liang jong ka FKJGP ka long ba ïa une u rangbah don 12 ngut ki khun la shim jyndat noh ha ka 9 tarik, ka long kaei kaei kaba pang ka mynsiem lada ngi pyrkhat kum u briew. Namar ngi don la ki jong ki ïing ka sem bad ka suk ktah haduh katta, namar ba haduh 12 ngut ki khun ki don kiba dang rit bad ki don kiba la heh, kiba la heh ki lah ban leit bylla, hynrei ki dang bteng ïa ka kam ka jam jong ki. Hynrei u kpa u donkam ban bsa ban btih ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Hynrei ka long ka jingjynjar lada ngi pyrkhat kumba pyrkhat briew. Hynrei lada wan jia ha ïing jongno jongno ruh, kata ka ktah ïa ka imlang ka sahlang, ka jingmut jingpyrkhat. Kumno pyndap lada u kpa um don shuh na ka ïing ka sem. Hynrei i buh kti ba U Blei Trai Kynrad un ai ka met ka phad kaba koit kaba khiah bad un ri un dup un da ïa ki bad un bsa un btih ka jingbam kaba da ki donkam ha man la ka sngi. I buh kti ha U Blei Trai Kynrad na jrong uba peit uba khmih. Bad ha kane ka por ba mynta kum ka seng dang mynne ngi ïohsngew haba ngi don ha katai ka jaka ngi la kylli ong ki bun ki rangbah ki thuh khana ba kane ka shnong ki bun ki nongdih kiad bad ki ïeng ha lynti syngkien, ki jingpynwit ïa ka leit ka wan jong ki paidbah kiba ïaid na kane ka jaka. Ki ong ban ïakren ruh ym long namar tang shu kren ki la ïa mih bad ki kynroi bad ki shoh ki dat ki byrngem. Hynrei tang kane kawei ka kyntien kaba na ka liang jong ka seng FKJGP ngi la maham jur ïa kum kita ki briew ba ym dei nangne shakhmat, naduh mynta ka sngi ym dei pynwit ïa ka leit ka wan bad lada ki dang bteng ban bteng ïa kane ka kam. Bym banse na ka liang ka seng ngi hap wan shane ban ai da lathi. Khnang ba ki paidbah kim dei kiba ïaid kiba ïeng, kim dei ban wit, kim dei ban don kano kano ka jingpynwit ha lynti syngkien da kum kita ki briew. Ba ar, na ka liang ka seng ngi kyrshan ïa kaei kaba ka Synjuk ka dawa. Bad ngi donkam, lada ka donkam ka seng kloi ba la kloi ban donkam ban ïakynduh ïa ki bor jong ka aiñ. Bym dei ban pyllait ïa une u briew ba la don kti ban shim ïa ka jingim ba la dei pasi hap pasi. Kaba lai ngi dawa ïa u Syiem jong ka Hima Khyrim ba u dei ban ai noh ïa ka jingdawa ban thung noh ïa ka sordar shnong shuwa ka December, u bnai 12. Na ka bynta ban wanrah ïa ka jingshong shngaiñ hapoh ka shnong ka thaw, hapoh madan Langning, bad kumjuh ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba biang na ka bynta ki nongshong shnong jong ki paidbah nongshong shnong ha kane ka shnong madan Langning. Nga ïeng ruh hangne ban phah ka jingsngewlem sha kito ki longïing ki lanot kiba mad ïa kane ka jingjia. Nga phah ruh kane ka khubor sha u Syiem jong ka Hima Khyrim bad ngi tip ruh, ngi pynsngew sha phi ïa kane, ko Syiem, ngi tip ba phi shong suk shong saiñ. Hynrei kine ki khun jong phi ki dang tyrsaiñ hangne. Te tang kata nga kwah ban pynpaw ruh ka jingpynrem ïa une u riew thrang snam uba la shim noh ïa ka mynsiem ba kordor jong u Bah Bhim Nongbri. Sa katno tylli ki mynsiem ba kordor ngin duh noh, bad sa katno tylli ki jingïakhih ba ngin mih na ka por sha ka por tang ban pynrem ïa kine ki jingjia. Haba ngi peit ha ka imlang sahlang, ka don ka jingong ba ka ri Khasi ka dei kata ka ri tip briew tip Blei. Hynrei haba ngi peit mynta pat ka la i ma shaba palat ba ngim lah shuh ban pdiang kum kata ka hok long briew man briew. Nga kwah ruh ban phah kane ka khubor sha ka Bri Hynñiewtrep ba sngewbha ba bun kita ki briew kiba im, kiba don ha ka imlang sahlang, ki sngap tang hapoh kamra thiah bad ki ïathuh khana ha ïing shet ja. Bad ynda phi la mad bad tyngkhuh ha mat khohsiew la jong, bad ha kata ka por ïano phin kynnoh bad ïano phin kynthoh. Nga kwah ban pynpaw ïa kane namar ba balei ngi ïohi na ka por sha ka por ba ngi la duh ïa kane ka mynsiem briew kaba kordor, ba kam dei shuh tang ka sien kaba nyngkong ha kaba na ka liang ka seng FKJGP ngi ju ïadon bynta ban leit ban ai kata ka jingsngewlem sha ka Bri Hynñiewtrep haba ki mad ïa kano kano ka jingshah shim ïa kata ka mynsiem. Ka ri Khasi jong ngi mynta ngi i ba bun kata ka jingma, ym shuh tang ha ka jingdei kiad, hynrei ha ki drugs bad ha ki bapher bapher kiba pynsniew ïa ka imlang sahlang kaba wanrah jingma. Ba na ka liang ka seng ngin ïai bud dien haba ïadei bad kane, bad ngin phah ruh ba ngin leit ïakynduh ïa ka Excise Department ba kan sngewbha ban wan ban jurip bad wan kynrai ïa kane ka jingïadei kiad be-aiñ ha kane ka shnong. Ka rai ka jong ngi ka long ba na ka liang jong ka JAC ngin ïa don ryngkat lang bad ki nongshong shnong bad khamtam ïa kane ka ïing kaba ïakynduh ïa kane ka jingjia. Ngi don ka jingsngewkhia kaba wan jia ha kane ka shnong bad khamtam ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te khamtam ha kum kane ka jingjia kaba sngewsih, ka jingshah pynïap, jingshah thombor leh donbor ka bym ju jia ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi ka Joint Action Movement ngi shim ïa kane kawei ka lynti kum ka ban ai mynsiem bad ban pynshngaiñ ïa kane ka ïing ka sem bad kumjuh ïa kane ka shnong ba ngin ïa don bynta lang ha kane ka sngi da kata ka lynti ban pynrem ïa une u nongleh kam bymman. Ngi don naduh ki HYC jong ka Mawkynrew Circle, KSU Mawkynrew Circle, nangta ka FKJGP Mawkynrew Circle bad ki rangbah ha ka jingïalam jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency. Ngin sa ïa peit ïa kaei haba dei sha ka bor jong ka aiñ, ka bor district lane sha ka bor hima, ngin sa ïa shong pyrkhat lang kum ka action, ngin sa ïa shong pyrkhat lang kaei kaba ngi shah ban leh, ngin ïa shakhmat na ka bynta ban pynai ïa ka jingshngaiñ ïa khamtam ïa kane ka ïing ka sem bad ïa kane ka shnong, kane ka dong ka thaiñ. Na ka liang ma ngi ki rangbah shnong jong ka Mawkynrew Constituency, ka Synjuk ki Rangbah Shnong, nangta ki nongïalam na ki seng bhalang bapher bapher, nangta ki nonghikai, ki khynnah skul, ki nongshong shnong jong Madan Langning Mawpyrshong bad jong ka thaiñ Mawkynrew hi, ka jingdawa ka jong ngi ka long ba sdien phasi shisyndon ïa une u nongpynïap briew u Libox Star Shooting uba la nud ban shim im im peit peit ïa ka jingim jong u Bhim Singh Lyngdoh Nongbri. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.